Kepoin ke bahar. The man and his disease. Kedekot ke balai puar. Kelong ke banyak ubriu. Bat ke jingpang ke jemu. Kedekot ke balai puar. Puar apa menang. Bat kila walam. Hau ke badiau jisu. Yau bat telut. Bat bakren telun. The man and his disease. Ubriu bat ke jingpang ke jemu. Kabalo tong kumno. Ubayu. Ubak kelut. Bat apa kumno? Bat bakren telun. Kesok poin ke peningkong na kami poin ke baar. Kajingim jong kajing kundit. A life of despair. Kajingim jong kajing kundit. Jong kajing nu jing kerman. Kabaru toong handi. Uniu priu kelut. Bat nang keren. Perhat. Ya ketika jingim jong uniu priu sipang po baringa. Nama bau kelut. Untuk ke bajaha saudong jong. Pila doan ni hem ki bahaya ki bekelut. Ngalai kendu kato kat ni ngai snai ka cingem ka jongki. Kim bena ayu ja ha saudong jongki. Uni ubri bena. Ka jingki we na di ka pulis bau trai lawan sajisin. Uni ubri ulong kumbang tibriu. Wini kan jibriu kia ki ia mare sarobo saneng umbena ayu ja ayu na marba ugelut. Kabar Bible tong laban keren. Kajingiem jong uni ubri para bangai kade kajingiem jong kajinglong marwe. Pide kendo iki briu ki bagelut bag nang keren ki em ya kajingiem kabalong marwe. Nakermen bangadon kajing suskem. Bau ni upriu kuat panlong normal kebalong langkiwe. Pinadon kibri bapang ki bakom ini kaya ka jompi. Lalaki nang ban ai da kani ka sign language kinong. Ngaru ngakwa yos yo ngaru kuat nang keren. Nange bau ni upriu do kuat panlong normal kebalong nang lagi. Namar ba ngamdon ni ka jingpang. Ngamdon ni ka jingpang khia kebalong ni upriu. Nganam laban siau tu ya ka jingem ka jombu. Hendak nak bagi supek na sabar, habagi ki priu ki kismi, ki balongkom uni ubriu, ilaban siu tu ya kini kowe. Uem ya kajingem ka bae. Uem ya kajingem ka balong balong mangi. Uem ya kajingem ka balong challenging bat balong marwe. Uem ya kajingem ka balong despair. Life Life RB ubakelot ubakan telun kajingim jong kajing kordit kajingim jong kajing bamdan jingkermen life RA kila walam hau ong kaktin kajong uble umnei tangba uem ni kajingim jong kajing kordit uem ni kajingim gabar kajingim jong kajing sania hakiwe uni ubriu usania hakiwe kababel gong kila walam hau kababel ka kami tuang ni tiki ki bailam yo ni ubakelot jo jisu ki dei la bande ki perlok ki jongu la bande ki bahayen ki jongu la bande ki paramarjan ki jongu ngimte ni kala banong ki de ki priu ki badep yo ni priu bapang ba ki bada ie sisa kata-kata yo kini ki priu ki per na ka to kalong kemi ki bada ni ka khon ka bapang haba kayo singaw mo jisu do na kiji kabna sa pang jumu kala mare wot ka dem khop akhma jumu ko ang ko trai khalem ni ka khon ka jonga bakan yo khia kada ni ka khon ka jonga bakini ki priyo ki mon rayo ni ko kelot ba ko nang kan hau jisu dei tang ba ki thu yo ki da ro yo ban yalam ni ki wei bale namar ba kelot ban namar ba nang keren. Nama daya ni ke jinglong ka jamu. Uhab dia ke bansania. Hakiwe namar ka jingdon kam ka jamu. Anda kila wan rayu sau Jisu. Kila ke padi upet hok belai buar. Si. Kila ke padru yu ban bu ila ka kti. Hau kata ka dai ka jingker pad. Bale namar kini ki priyo ka dai ka nong ba.
kila tip bau Jisu laban pengkia bale namara ka sien ka baningkong araja kiksuot kila mi na udubri bopang kila yosyo mga kampa ka jangu balaba kitip bau Jisu dana ka jaga kyo kotrai kta ayu bale namar kisyo tu bau trai ula banyarap iyaw ni ubrio para bangai bayi jonga ka janmi don ka jikai ka bakrao halindet jong ka jingpang jong uniu brio ka jingpang jong uniu brio ka de ka dor basai kinar jong ka jinglong ka baganjaman sim jong ki brio ki bompat yo ya ka jingpanem ka jingpang jong uniu brio ka de ka dor jong ki brio ki bompat yo ya ka jingpanem nado ka pop ka besut sa ka perday kabok kala pelong ki brio ki bekelut sa kaktiin jong ublay kimla ya ka ban sngap ya ka kaktiin jong ublay kumande ban sngap long ifi kadon ka way ka ki brio ha ka jala ka jami ki shun ban sngap kata ka de ka kaktiin ka jong ublay kimla sha ya ka kaktiin ka jong ublay badai ka daw kilong ki mamla kren ha ka baganjaman sim kimla ban wan show Chris ban kalaba mut ban nyet ka jingjisha ban nyet ya ku mutrai ba unong panem ban yo ya ka jing panem ka pop ka pelong ki brio ban kelot ban nom la ban kren badai ka daw ki em ni ka jing em ka jing kordet ko ba em mo ni brio ka jing ban khia jong ka pop ka jing pin jong ka pop ya kajing em jo kila penia dau sultan kajing kelumar haboro kiliang om dan jing kermen jo kajing em pam jukut ki ap ye kajing bitar ba kajing bisar jo play pam jukut hadu jong ding wala kata ki kelot ye ki borok ki bakin jaman sim kelot bila ye ki jakayo bila yan de ko we jaka sa ko jaka la katas nem ngalayan ngai pat mangirung ngalayan dan kawai ke bagi beri kim treban sngam jika realities joga ktin ka jogu play the day bagi don ni score ki bau try hai ke snyo kala day bandon ka jing kala bot ke bakrau ka jing priang ke bakrau ka jing pendem ke bakrau ka revival ke bakrau teng don ru ki bakwa ban lai Hindi kinlaban lahat namar balay lakom yaki dagabot bak dagajing sugar jong setan kakhiya hapo kamensim kajongki don kibangalay kendo kiyong ngakwa lajim ngakwa panlat nagadikajing snew ngakwa panlat nagadikajing him Andang alay kendo katukon ni Paul bagi Andang ayoyo banyak tu banyak ki kaktin ka jong ublay ngasyam bagi di kibriu kim kwa ya ka ka mo try kwa kim kwa ya ka Bible tong ki kwa ya ka badai ka jong ki dei na mar ka daw kim la sha ya ka jing sha ki kenran dino bagi sa ha ka jing yap ki sa ha ka jing bakhya ha ka jing khom juga pop bagi jing sugar jong setan bak namar kata daw kim sem la lajim para bangai bahi jonga dan sibun kiba kum kini ya gani kisngi kiba la jalenti kiba khlamu nong panim wala ki don hakot jong ying mani lani ha kado ka jinge kiba khlamu Chris khlamu nong panim ke jing mani kiba khalla kiba sngau tu ayu ki don kam kibam sngau tu ayu bidang kam bilong komuni ubriu makelot bat ubam nakren daladi om sngau tu ayu ba udan kam mano kiba don ka jeki tu yu bat kiba e ju badong udan kam ya ka jingo sngau udan kam ya ka banan kren bagi ong ngiting mela banyarap nginra sauta ubala pen khaya ya ubriu ubadon kiksun arajar bagi don ni ka jingkermen baula banyarap ru ya komjo kibam sempang kibam sngau tu kibam sempang kibadon kam ya ka jingerap kibadon ha ka jingdom kilaban sngau tu bagi don ka badunai yaki
Hindi kimlati ban lap lenti dalade. Padayang ni baga kakamram jong gabalang galong ban ra yaki. Ban yathulam yaki. Ban penmenas yaki. Kabarang kadon yaka mission. Kamisyon na kabalang kami tanga po kisaw kan roh jagi mani hendai ban ra ka kubur jong ka cincisa ban penilem ni ka cincisa sa kita ki badalani ki ma ban syem ya ka leti ni deban kedau ye ki jauh Jisu namante tamu Jisu merwei ubat ki dot kape kumbalong gini ki priwe ka nong ba don kam yendo na pedeng jogi banyak ulam ya kibabon ban ra ya kibabon ban kedaw ya kibabon syau Jisu Christ Shwa bangin poy ka point ka balay let's see ka ni ka janmit pisngap ka ni ka jingalap ka jonga daw ni ulum alo try na ya fi kiskor fi laban skew balas dang ya kan skew tu ya ka real problem ka jing ka crowd ha ka men sim ka jong pi ba fi skew tu ba fi kam ban wan chau Jisu wan no menta wan no pendir ya ka por ha ka jing ka jong pi wan no menta wan no menta ka point ka balay